ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Namar ka jing sngok hya halo ka jing bamnyo ai ki kot pulia jing ki khna school ka nyotrap youth council mata ka sngi ka pratri uram phang kale binya kendo yu rakam e sangma ban panjing sha halor ka ni kaman na kalian jing HYC dalam kemadu education secretary UN lang sawian binya kendo yu rakam e sangma ban panjing sha halor ka ni kaman ye ki lai tili ki subject bikin thop ka subject English science but mathematics badekat kom ka NCERT omla ban yo ada ki dukan dikon Habikan bekila pathai kubor di mladep nya kendo yu rakam e sangma usamla en lang sawian Leit hu Myntri ula pensha bahakini kisngi na kalyang ka Sorkar kanya le ban pinbet bagi publisher jeng kot bahakini kisngi kanya le kat bala ban pin poino ha dukan dekot bat kajinge ka ba ni hakini kisngi ba kibubon ki kimi kipa kila uat danam halor kajing bungdan kita ki textbook thamai kakum ka NCERT ya ka bala prescribe ka embus ladum tausan bat ngili ba ki bubun ki kimi pa bat kila umpa ki jige ka bukra ku ki barba abakilai panwa ya kini ki kot kata kan thop ya ka English ka maths ka science haki jaka di kot ki badan hakeleng jonga ni ka no ba shlong bat kiwi district do kimshim la yo ikta ki kot namar ba kinongdi ki batai ba kimdan ya ta ka production Henry nakaleng kasang nila yo ba ni kran bat minister concern jongkan ni ka department but the batai ni ba production jong di ki kot thamai kat kum ka NCERT ka kadan ka production ka ba pura ka babyang but ikirman scam ba hakini kisngi nakaleng ka education department kan sala ban pilot ya ki ni ki kot kita ikini ki ka English ka science ba ka maths saboro ki khna puli bat kumjuru shi school but kilong ba ilayo ro ban contact bat ki publisher but nakaleng ki publisher kilong ba ka production jong ni ka jong kini ki kot ese ki hoi ni namar ba ni sutho ba kadai ka jige ka bukraw entang ya ki parents ki khna puli dari kinu biak school dai ka dan ru ka jinge ya ka department ni namar ba kadai ka namar ki wadra ka changes news nam dai ba ring scam bat nila tu yo education minister ban ni sim kham ba dot ban pit kna ba po kini ki ar lai tayo kini ki kot kini lai kini ki kot ki badai ki kot ba kam kat kum ka NCERT nam tak kena puli juga embus nak ban pinpoint no mador syaki kena puli bat nak kalian juga sangru ni semua ban paru ha bede kini kuat ba ni semua ru ban ong ba nak kalian jong kada ke isu ni yo punya kran ya thiru bat i minister concern no halor ka namar pun iba dunwi emily nak kalian ka iba baret adilbat iba laris ya ka isu meni na po assembly halor ka jing rampalat jong kita ki by school bat kumjuru halor kata ka jing rampalat jong ki kot sla apo kan di ka jelam kelia haki school bat nakaliang kaseng di kwa pan sukentu ya ki bor penyat di bak di press media di bor penyat school apo kan di ka jelam kelia bor koi bakin lesi kin pe penyat bang halor kan di ka jingkiu dor palat jong ka by school namar bang itep bagi buun ki kena puli jongi hang pa ujala kidai ki majority hi naki kidai ki buan naki longyeng ki baduna hakayo kakot khamtam naki thanu kendong balada ka jing puli ke jongki lada kata ka by school ke jongki khamtam ka tuition fees kala long palat ka ba rem hadu kata kan senjinge khamtam ya ki khna puli ki buan naki snong nong kendong namar ba lada ki wan ban puli sasar lada khentang ka bayeng ka baisam ka baibam nata ka bailet ka baiwan bat khamtam ya ka by school lada ki dei ada kidai ki babun si para let's say de kiden sau sanwat ki bahapon pulis luang ki kimi ki pa ki babun ni te bek stan gendong kidai tangi akiba rap pariam balada ka by school jong ki
Kebai school kalong kabarem hadu kata-kata ini mismo benong ba ki kimi ki kepar ki numdan bor ki numkat ek ta ka bor ben kersan ya baro ki kun jongki relasi ki hab kersan tang ar laingut bat kita ki ba shadin haban ieno namar bolai kim kot bor su kumtar keleng kesang ismo ba hakni kepor ban kentu ya ki bor punya school ba smo ba ban kin review ya ka fee structure kantami tuition fees ban ya sila don kanu kelat kalinti ban kin passenger bat krang mat perkhat lem nam ta kabet kabyang bat kham tam ya ki khna ki bon ki longyeng ki ba dunah ka yo kakat. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center